Sordar ke Umwai mau long Sordaship ba tingsan wan war lo Mynsaw jur na ka jingwan Hiar Thma kansan ki Mynder kat bau dangmut banit sim ya kakali bau peniang habakaran bot toy rang ba ubadan mentah ka jika sumar hasilong civil hospital ulai thu ba ka tai kopor lami kansan ki tai ki Mynder blusuan ban bom ban tiet napang kabla penlong yu ban Mynsaw jur Namar nga hapon bawai meeting dai ilay ki jong ki jinglej ne tagar to kopor kami ki diburi hura ki yapet kalang kini kana kesu namar ba ki kabang kali ki yara bai ki nar ki dien namar nga am tip huri hura ba ko na show meeting na sila ben ta hakapor bang amud ban sim ka kali ken apor mud ban sim kali ki wan ki khar ki laipo so pungud namar baleng alik bu shwa kali kham stage janbang tadi empat ngalek yang siyo ngalek ngamud ban lek yang sitai ngamud ban lek yang sitai ki yo kan ban bat kadang lah pom patar kita support tamang tip tay gaji nak tay gaji na system di sabang ko nungot sabang satu ki yo bu bang bawan digilai pau support tamang ba bom ngap tip shoot tamang ba la shoot dai be digiding tum tam tengah la shoot hair be berat mobile be la shoot ha balik rung hai ko ing brio kadang ta kin ki khot gitu ki kin thai ki pra no Ichamati ki pan rung ni ata kapot ba ka stu pala kati namar ba kala dai bala kedia itarai tengah angki let khot punit kimnut shu ban mi namar mo bun ba o kharbang kali digi saupo san hongut digi spangut ilawan ki yo ban pom tip ngam tip shu ba ke bun tip da dai dunar no i dan bara digi narot da mai ta digi narer da mai ra digi dieng ngam tip ki bom dunar da ka dieng tip shu ki bun digi saupo san hongut cái này long cái ba ngim lạ ban priang ni cái này cái jingja mane sri hapo Ichamati ya ba ki khana samla puli ki jongi na ko khasi students union ya ba ki let ban yalap aga ba dei bat ka CA bat ka LP ya ki la ya chi benta ki babun ba inti ki ba ki let ban tso ki pat ba ndai nga so ban yithu ani ko por ba mane kalong ke ba ngim la ban priang ni jingja namar ba kwanja hapo kanika ri e jungi te kani ka sibanta nga suwan panpao ya kajing penrem ka bajur ka ba yade ba kanika jingja ya ka ba susi e kalong ba ngiladu ya ka mensim ka kordo jongwei na ki kun samla jungi jongi ka ri e jungi te kani ka message ka ba ngihap ban kanma bat kandit ban rio ba kalde ka por ngi bangin hap ban long kawai namar ba ngila WE hagini gi sngi khandiat sngi ya kai gi lajia ki thai langpi ngat sai phiru pitib ha ban mentang i sagni gi jingjia bat kani kado sha ba hak jala ga jungi imat ya kani ka surrounding ya ki boundary jong ka jala jungi la wan ban buhai snong da ki poye man ha banong mit kumta te dei namar kata ngasu na kadiang jungi bangin ham ban yeng rangba banya long kawi ka jingel tli lang ko ka jet rio namar kani kadai sya ka por ba in hapan prakhat namanta ka kalawi jong ki khon ki jonga ki jongphi ya ka ba kindang hapania shibun kilenti game kwa ba ka jala jongi ka long kum ka tripura kata kadai ka ba franchise te kawi ka bang shko pa pesngo banda kaliang jong ka Sordar ke jongi committee ka ba long mentan janmit la shim ya karai but ladap ban identify ban itu ikikatu kadni ki break badan kiti hakaban one ban let on board ki khna bijungi but menta kamit ako ban itu ifi ba gen kem mardo ki nagi chaka ki ba kikidan but ban penchitom katkum kaan te ngaso patong hani por ba kum noyalam jogni ka ribi jungi inhap ban yeng lang tali banya long kawai banya mi Ichamati banya da na menta kani ka ribi